This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Hakawat kabaar jong Kyndang yaki badijing de harut surak bat lenti yai kejat lani ki hawkers hasilenter ka Kandailan da ki Nongtrei Shillong Municipal Board har ringkat ki bor Pulit bat bor Magister ka East Khie Hills District ka wei ka Longkmie ka la Khie kampang Kansan namar ka Tieng Palat. Haswa ka nila yu bagi officer bat Nongtrei ka Shillong Municipal Board ki lapan yaki kot kisla na ki badijing de harut surak bat lenti yai kejat bat yaki bamdon yaki certificate of vending lapha bakin lumno. Don na pedang kini Longkmie ki bam ngobhaya ka Jingwan Kyndang ki Nongtrei Municipal Board ki la tim la kho da ka bakenno ba yaki brio hatam yo mau long kim not pen khi kat ba ki wan Kyndang yaki ba song de jing de ha khandai lat kani ka jing Kyndang ka long shibanta ka sin jam ban pen kan ria no yaki shaki jaka de jing de bala pen kre da ka sarkar jala ka ta ha parking lot ka Meghalaya Urban Development Authority bat cha parking lot persya ka State Bank of India main branch. Lidi lo dengan lo. Rilajong, Kapaman Hari Rajong. Jangan. टूट जाएगा
Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la ikan diat bat ka bathau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jingmentoy bakongsan. Ka kot ka Khie. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya